Karibhoy District Sports Association kabadai kawai na kikenhun kabalashim ya shibun ba ki jingkit kli ha kabaidai bat ka jingkentiu ya ki kam yele kai hapo ke district kaba ki nongkit kam ki bahakmat ki kentup ya ba RB Shadab kumu presiden nangta uba division rentatiang kumu secretary nangta uba D Pale kumu finance secretary nangta uba PS Nongrum kumu chairman football committee uba JB Lengdo kumu secretary football committee bat kiwe dai kit khot jong kene ka association kumban shupen kenmau baya kene ke Ribhoy District Sports Association laseng ye ka nadu usnem khat khandai spa nyo pusau ha kaba kinongkit kam ki banengkong ki kentup ya Dr. Didi Lapang kumu presiden banengkong bat uba RR Makdo kumu secretary banengkong bat uba RB Shadab uba de presiden bamanta ude uwei na kidkhot ha kite kisnem nadu kete kisnem bala seng ya kene ka association kat bala la kabor ka jupenmi man la kisnem ya ki lumpung jing yele kai baper tat hadu kene kesnem ka bamantaru ki babun ki khana ilekai kila juyo ya kalat ban le ilekai shabar ke distrik bat shabar ke jalaru kumju ka basngodon jingkremen kalong ba kene ke kenhun ke de ke bala itu da ka Meghalaya State Olympic Association menta ke singi da ke jingso khya halor ke jingbom yo lat shu ban pendep ya ki kam ilekai baper ki balas dang ban perlong haswa ban wan kene ke lockdown jong COVID-19 kila sakut bej klem yo shu ban pendap kumta lengba da kene ke khubor kene ka association lengba uba RB Shadab ubadeu presiden harangkat ke jingidon lang jong uba division rentatiang ubadeu secretary kilashim ya kene kalat ban pentip syabaro ki klub bat ki kenhun ilekai bawatla omyo shu kalat ban pendep ya ki tournament ki badangsa Henry kila kentu ya baro ki player ba kimdei bandu mensim Henry kin sabeteng ya ka tournament onda ba ka perthai bat ke imlang salang kala sengan kumta lengba da kene ko kubor une unong yalam ka RBDSA ulai ru ka kubor syabaro bakin bud ya ki jing betha jong sarkar lengba ka health department bat kum juru lengba ki bor pulit khamtam menta ba ka lockdown kan kutno ha ka life way tarik ubnai me 8000 arpau Henry ka bron ka mingi iwei pa iwei kalong ban sumar bahai lade bat ban bud ya ki kendon ka sarkar nongkong ngasim ya kene kala ban ai ban ai kublei ya lagi para nong trei jong ka RBDSA kene Ribhoy District Sport Association apeleng jong kene lockdown ka bangidon minta ki kam baro kila sakut lut ki nyokit kam bijungi hadir bijingnya slok nilayo bania kendu aga alfly terik hangne hapo office bat aga tu bijingi kendu ngilala bania pelu jumut bania kren ki kam ki babun kumno bangin peteng ya kene ka penia ya kene ki sport hapo kene ki benai ki bangsawan kajing sange jungi ya kene kajing terikam golong nadu benai Desember kiwan gitu kajing seng bat habdin jong kajing seng mila perkat bangin sedang no ya ki activities jongi hindrei kawan no kene lockdown ni hab ban sange ya ki kambaro tingi penpau kajing sungu kemen pede ba kidon katu kene ki kam ki bangilala ban pindap chua ubnai Desember kata kede ka Meghalaya Games ke bagi atlet ki jongi na ka district kilai sim benta hakane ka state Meghalaya Games jongi hakaba ka district ki jongi kelawan haka kerdan ka ba a ki kena nang ne kilai le kai ba bat kalong ka burom sisa ya ka district ki jongi bat ngit skam balong ba kane ka atletic sub committee menginang la ban leb ha nang berkesinam ibanwan bat kumjuru ngiladon gar komperkat bangin ya le burom ya kini ki atlet ki ba lawan ra ya burom dungi ha kan kami kala games kuladem nang ta ngilala ru ban pendep ya ka bebelik ha ka bangilayo light ligi team na kan ka district ke jongi ki ban yasim menta ha ka state level ka under 12 ka bami khmat la ka sopat benang United ke under 11 ke ban Mikmat dan ke Future United ke under 9 ke ban Mikmat dan ke Bohrembong Combine tekini kita boro lightly kiladep lut bangila pha ya kadis ki jongki syaka state level bangingi skam ba anda kan ya pertai kala wan biang ha juga dur ngatarai nila ban ka state ka sala man kondok ya ka bebelik ha ka state level
Tigidan ketuk ni ki kam kiba kum ka asosian gidang sakut. Kita gelong ban pendep ia ka under 15 football tournament. Kaba lapha ida ka MFA ia ka football tournament. Bat ka tournament kada gidan ketuk ni ki zone kejungi ki baladep badon ketuk ni bedangsa. Bangini skamba wat hak state level ru ia ka football tournament ki lahapan pansange. Kumta kadang don kala yang ni bangin nang buteng suai kene banda kene perthai kala tanda ni skam bangin salah bang pundap ia kene ru. Tiki player ki club ki basi menta hak kene tournament kim de bandung musim. Bat kene tournament kan ya kan long hi da pelajam kene perthai. Nang ta ke don ru ke kam sak teng ke bangim la ke bangim pat la ban i ban pendam kata ke ka New Year knockout football tournament ke bangila temu ban panyale hagi prat league zone dan lagi ni ki prat league zone south league zone kiladap bat kadang sa bangin yale yang final bat ki south league zone ki badang sa hadu mentangim padi open sedang. Kadang kalau bangila temu ban penlong hak ini ki March April hinre kawan no kena lockdown ngimla cuban peteng. Begini ki tim ki baladep ban yale ki zone kin somha ban Asia ban up ban ngingit skam ban ndala dep sa ki South League zone ngin sayo ban penlong ya ke final ya ki ru. Nang ta kiwi ki kam ki barit ki baria ki baki kum ka asosian ki dangsa ki don. Bang ngimpat la hadu mentra ban pentrikam kita kilong kum ke jingkot ia ke General Council ha ke jing siang ini ban khot ha ka shit ha bulan April man la kesnam ka financial year jong ka RBDSA ka de ha bulan April dan amar ba kadon ha lockdown ngimban se menta ban sange suwa wat ya neru kidon ru kiwi kam kum ka transfer player berkiwi ki ngilade ban le andre ya kineru hadu menta ngin hap an sange suwa te kabakadu kabangibu ka Jakarta ya ki affiliated club jongi ki bala penyesok bat ka RBDSA ya ki samla baro ka i ya ki ka sport hapdeng jong ka lockdown ni Kerpat ya pi ki sport club baro lapin subha ban burong ya ka jipta jong ka sarkar da ka ba ngimdei ban penlong ki jelang paiba ngimdei ban penlong ya ki tournament ki bahapo silong ru ki baya lumpat ba ban lada ngidon ka jing praktis ya ki hagino ki benta jong jela kai ru ngin sumha ban burong ya ka social distancing ban ru bangin deng ya ki mas habang imbi Ramadan habang ya kendu ya ki babun balang bat kane kalong kum ka ji trailang bat ka sarkar ka wala tha ini menginlek kumta naga benta baniada ya uni jumpang ya bakhatu ka bang kwa ban pa bang ne kalong balang ba kane ka standing committee ka bang ilayo unsyong ha kane ka advisory kawe ka kam ka bang ilayakut kalong bangin budin ya ka jede bat ka stadium ya ka ba ka state ka jongi kalakular ban sena kawe ka in ka de ka stadium ka football stadium hangtei ha kamadan kurkalang kabahadu menta ngimpan yoi baka longso bat kaladon ka kep hakawa ngina ka asosian ngila yakren ru haka menginwan ikilat kelenti kumno ban state yang dekakam hadin ke jingkhot jong sport minister yang ni bat naga silong lum lai kla sya sekretariat ban yaso ya agreement henre 4 la ban pendep hau benai September tenre ngidang kemilenti ba kene kakam kanang depno hapo gitu ki snam hapo gitu ki benai ndai kala sakut no kuntu wan no kene ka lockdown tementa hadin jong kene ka komiti ngila ye syong biang bat ngila ya keren ha kene ka komiti ha ka bang ngila panjing mudru nagi nomi khmat ki jomi baro makini snok tilang ba ya kamadan kurkalang kanio benrung kawe nagi madan hakane ka national games ka bangsawan apo jong ka tela ka jongi tikane ka long ka Jakarta yang ni kum binomi khmat yaki MLA baro sangut yaki MGC baro sangut bakin sumha ban ai ke jing telang bat ka RBDSA
ha ka bangila ban pen urlong ya kene kajing temu ka ba koridor ha ka bangila menyerap ya lagi samla ke jongi ke bagi jaga sport ha ka ne ka dong ke jongi kublai sibun